Ka jing terjur uslap kalawan rabiang ka jing tua ha ka surok ba NH6 halum shnong hajan ka kerdop tolgate ka balawan ra ka jing sahkut kali na baro arliang surong. Kani ka jing tua kendo kalaja ha ka por mensengi jong ka shitarik naitung. Kani ka jing tua kendo ha kani ka jaka hadu menta ka NH kamla satya banweng ya ka bat ka ka batui halor ka surong kala bu jing ma ya ka yat ka yeng jong ki kali. Bapak tadi beli dekat